Ka long shisha kaei kaei kaba dei ban ai ka jingïaroh ïa kawei ka longkmie ha kaba kum ka longkmie kaba ïeit ïa ka la ka riti ka dustur. Hadien ka jingshongthait noh na ka kam kum ka nonghikai, mynta ka la kylla pat sa kum ka nongthoh kot, haba haduh artylli ki kot ka la dep ban pyllait paidbah. Ine i longkmie iba la kylla long kum ka nongthoh kot la ithuh kyrteng kum i meiieit Teles Rymbai, 73 snem ka rta, ba shong ba sah ha ka shnong Kronghulu ha Ri Bhoi District. I la thoh ïa ka kot kaba la jer kyrteng kum Ki Jnit Ki Jnat ka Jylla ka Raid Ïap Ngar. Ïa kane ka kot la wan ban pyllait paidbah da u kongor ka Hima Khyriem, u kongor A Diengdoh kum u kongsan, bad la sakhi lang ruh ha ka jingïadon lang da u Myntri barim ka jylla, u Bah J D Rymbai, uba dei u hynmen ka meiieit Teles Rymbai, u MLA ka Umroi Constituency, u Bah George B Lyngdoh, ki dkhot ka Khasi Author Society ba la ïalam da ka Kong Streamlet Dkhar, bad kynthup ruh ki rangbah shnong bad ki paidbah nongshong shnong ka Raid Ïap Ngar. Ha ka jingïakren bad i meiieit, i la ïathuh ba i la sdang ïa ka kam kum i nonghikai ha Kdonghulu Government LP School naduh u snem 1971, bad i la shongthait noh na ka kam ha u snem 2006. Hynrei ïa ka kam thoh kot, ka jingmut jingpyrkhat ka la bsut ha ka mynsiem jong i naduh ba i dang kham khynnah, bad i don ruh ïa ka jingïeit kaba kyrpang ïa la ka riti ka dustur. Nalor ka kam thoh kot, i don ruh ïa ka sap ban thoh ïa ki poetry bad ruh ban rwai ban siaw. Kane ka jingthoh ka jong i ïa kane ka kot ka la long ruh kum u synñiang ban kyntiew ïa ka pule ka puthi, bad mynta pat i la synñiang da ka kam thoh kot sha ka imlang ka sahlang ban tip ïa la ka tynrai, ïa la ka riti ka dustur. Ka kyrteng ka jong nga ka dei ka Teles Rymbai, kaba shong hangne hi hapoh Kdonghulu, kaba dei ka binong ka bishon hi jong ka Raid Ïap Ngar. Nga la ong naduh mynne, namar naduh mynshuwa ki khynnah baroh ki ïakheit ki soh ki pai ki bam, hynrei nga pat hangno ba don ki riew tymmen nga leit hangta ba kin ïathuh khana ïa ka parom jong ki hyndai, ïa kaei kaei ka parom ka khana tang jong ki riew hyndai. Ynda haba nga la ïoh kumta, ka ktik keiñ ïa ka dohnud ka jong nga ba ngan pynim ïa kaba kum kata ka parom, ïa kaba kiwei kim kynmaw shuh. Ha kane ka kot ka la don tang ka jingïadei jong kiwei kiwei pat phi, hynrei ha kata ka khana tang jong ka Raid Ïap Ngar kaba nga la pyllait ha u 2015 ka long ïa ka riti ka dustur, ïa ka jinglong syiem, jinglong nongsynshar hapoh ka Raid Ïap Ngar. Hapoh ka Raid Ïap Ngar hi mynshuwa ka dei ka Raid Basan, ka thaiñ Basan, kam dei hi ruh ka raid, ka dei ka thaiñ Basan. Te da la dien haba ka la mih ka ngar, kaba don ka sap ka phong, kaba i maiñ ba heh ba khraw, kine ki Basan jong ka thaiñ Rammihngi ki ai na ka ba kan long syiem. Ta keiñ nangta ka long hi ka syiem jong ka thaiñ Rammihngi. Hynrei da ka jingnohïap jong ka pat ba sa long sa khot pat ïa kane ka raid ka Raid Ïap Ngar. Mynta ka sngi pat ka long ha kane ka kot, ki la kynthup lang namar ba ki dei ki jnit ki jnat, la ong ki jnit ki jnat, te ka mut kaba khyndiat hangto khyndiat hangto. Hynrei kaba donkam hi ka long hangne na ka bynta ka krem tahbom, kaba long ka krem ha kaba ki Raid Ïap Ngar bad kiwei kiwei ki raid ki pyndonkam ïa ka kum ka jaka kaba suk kaba shngaiñ ban tahbom ha kaba bun u dieng laphiang. Kawei pat na ka bynta ka ktem ap nongshun kum ka ktem shipai jong ka Raid Ïap Ngar kaba dei katai ka madan Tyrshah, ka madan Kut ki ong, madan Tyrshah ruh ki ong. Te kawei pat ka jingïadei jong ka kur Rymbai bad ka Raid Ïap Ngar. Namar ka kur Rymbai naduh ba ka long thaiñ, ïa la long hi nongsynshar tang haduh kata ka por ka ngar, ka ïong saring bad ka luh shadap. Khyndiat por shu long ki bynrap. Hynrei hadien ba ki la lem kita ki syiem kynthei baroh lai ngut, la wan biang u Basan Rymbai kum u khlieh jong ka Raid Ïap Ngar. Nyngkong nyngkong khun, nga ka briew kaba tur ïa ka jingeh, da duh nga dang rit nga la ïathuh ïa phi. Nga tur ïa ka jingeh, nga tur hi da lade ïa ki khlaw, ïa ki tap, ïa ki krem, ïa ki kroh, nga sngewtynnat ban leit wad ïa ki krem ki kroh. Te mano ba pynshlur ïa kane? Ma phi ong ban pynshlur. Mano ban pynshlur ïa kane? Ym don mano mano ba pynrap ïa nga. Hynrei ka kyrteng jong ka ngar, ka syiem kynthei, ka ïong saring bad ka luh shadap. Nga skhem kata ka mynsiem kaba nga ong, haba da kine ki kynthei briew ki long syiem naduh ka thaiñ haduh ba ka da long raid, balei nga tang kat ban thoh ïa ita i khana tang, ngam lah kum ka kynthei. Ka dei kata kaba nyngkong eh ka jingkut jingmut jong nga ba kita ki syiem kynthei ki lah ban synshar, nga ba tang ban thoh nga dei mynlah. Nga kut jingmut. Te kaei pat kaba phi don ban ong ïa ki khun samla kiban sa pule kane ka kot bad ki pateng kiban sa wan biang ha kane ka raid jong phi, kaei ba phi don ban ong ban ïathuh khana lane ban sneng ban kyntu ban khraw na bynta jong ki? Te ngan spell da kane ma khun. Ka don na bynta i khun samla ma. Shaei ko khun samla lawei ka raid ïap ngar. Phi dei ban wad ban tba, ïoh don ki thliew ki sar. Ïoh don thliew bseiñ thliew tham, lait rung pynjot pynpra. Ïeng joit mynta samla, dei por jong phi mynta. Pat ïap ngar ju shong suk, naduh por mynhyndai. Ym don riewspah ne duk, la bam la dih kyrhai. Khlaw rben da dieng da siej, mawnam pynïeng pynsiang, sawdong peit ïap biej, theh sei ka mei mariang. Pynthor ba dap da kba, jhur jhep na siar na khap, doh thli doh tham doh kha, myntung ka la pyndap. La biang na dong sha dong, mariang ka la theh sei, wat kwah tneng ban phong, ki riam ki bym dei. Ïaid beit synshar khadar, ha por u long shuwa, samla peit da husiar, sdang wan ka jot ka pra. Peit liang ar liang, peit liang bishar pynshong, ar liang lai liang pynpra. Kat ki ba lah ban thong, pynshisha bym shisha. Samla ba ïeit kloi lan, katba nam khyndiat sah. Bat noh ïa ka bran bran, shuwa kan duh kan jah. Samla ba ïeit trei smat, to bah la ka lyngkor, jingpynsniew baroh rat, ïoh lap ba dier ka por. Ym tang ïa Bhoi ïap ngar, la kwah lang ïa baroh. Samla u Khasi Pnar, tylli lang ngin ïasnoh. Samla shynrang kynthei, tip la riti dustur, tneng riti nongwei, long tang ka jingmutdur. Samla halor kren shkor, wat leit shaniah ïa ka. Dei tang halor shukor, la ri phin sa ban da. Dei tang jingshaniah bieit ba sngap ïeit da tang da sur. Kumno samla ba ïeit khlem tip ki kha ki kur. War samla u maram, mushai muleh kumjuh. Ki samla dong lyngngam, riti dustur kumjuh. Ym don ka jingïapher, para Khasi Khara, la dong bapher bapher, khlem pher u kur u kha. Mynta samla, kumta mynta samla, bishar bad peit, peit sani. Dei trai ri ne trai jylla, mano ïoh bat shabi. Dei ha ka bor jong phi, ban bat la bor baroh, bat triang la hok riti. Ri hangta burom ïoh. Bun ki parom ba chei chi ïam ki bei. Kyndit jong me ko mo em dang. I leh ba chei chi khut ïa me mo ïam bei. Me samen adu di ba ïam. Adu adi ka bei thlunut hap kchu adu. Ko khon kano ka pap ka sang. Da chei ha ka bei khon na mat ko su adi. Khon wan cho chi ïam i halang. Adu adi hu hu. Ka bei ka ïam synod. Adu adi hu hu. Ïam kthang ïa la ki khon. Adu adi ba che sngew da sngew sang son. Adu adi ba chi im em pare ka mon. Por mynda ba nang hok ki bru. Pat em reka patok thanan. Ba chi pynshutem ïa ki bru ba snu. Ha me monam baroh chi ngat. Ïa kino kino ki ba tam hukum. Ki siar lyndet ki leh kylla. Em re u sete, em re u sekum. Chakrem jong me chi kala. Adu adi u ka bei ka ïam synod. Adu adi u ïam kthang ïa la ki khon. Adu adi ba chi sngew. jingsuk. Haduh wa dih ba jingim em pare ka mon. Kane ka jingpynmih te ha kita ki rung sukon, rung, rung. Ha kita kiba nang, kiba long ki samla kiba mynta lei. Long da ki ïa mon samla ki put da kane. Da dei ka por ïa sngewsih ruh ki put da kane. Long ha ka jingwan sur kein ym dei kumba put ma nga mynta kein nga pat ngam tip te nga shu pyni ïa phi. Te ha kiba nang pat ki don ki sur sngewsih ruh kane, ka don ruh ki sur kaba long ïalok samla kumba ong kein. Te shaphang kane ka bom lane ka ksing kaba rit mo. Kaei ka jingbatai kaba. Kane ka bom ka dei ban don ruh bad ka ksing. Haba ka don ka bom kawei, dei ban don ruh ki ksing artylli, tang ba nga ka la jah ksing ba nga leit sha Kolkata. Te kine ki bom, ka don ka bom mynta eh, da u wan u nongpyrta shnong, u nongpyrta ïa ka shnong, oh, ba long dorbar lashai dei. Te lashai por ba mih ka sngi, lane por ba ïeng ka sngi, u sa teng beit na kane pding, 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 kumto kein. Te hynrei da la hadien pat ka la duh kata ka jingpyrta shnong da ka bom. Te ka la don ka jingleh niam. Ka jingleh niam ka sdang naduh ka longkur longjait. Ki longkur longjait ki dei ban don artylli ki ksing bad kawei ka bom. Te ka jaka ban ri ïa kine ka dei ha ka ïing khadduh. Ka ban ri ïa kine ka ïing jong ka khadduh. Te nangta pat ka don pat ka, ki don pat ki bom kiba ïadei bad ka raid. Te kata ka raid ruh ki dei ban don hi katta tylli ki ksing, katta tylli ki bom bad ka tang muri shuh ha ka jingleh raid. Te ha kano kano ka jingleh niam, ka jingleh ka kam sngewbha lane ha kano kano ka rukom kiba ki leh ki por mynta hi ki pyndonkam ïa ka bom. Kane ka jingput pat kaba phi pyni mynne, kane ki pyndonkam ha kano rukom? Kane ka jingput pat, kane ka sir palang mo ka ïam, ka ïam ïa la u khun kein. Ka ïam ïa la u khun, une u khun u sir la pal, u sir pa sir shynrem. Phi shatei sha ri Khasi phi ong u sir la palang. Hynrei ngi sha kane ka thaiñ la ma ngi pat ngi ong u pa sir shynrem. Pa sir shynrem. To, u sir la palang jong phi, u dei uba kangar. Phi ïohsngew. U leit wad ïa kita ki jingïew jathang. U kiew na ka ri thor ban leit wad jingïew jathang, um kdang shuh ïa kita ki khah ki ñior jong ka kmie jong u. Hynrei u pa sir shynrem jong ka thaiñ la ma ngi pat u dei u tamlah. Kata ka jingtamlah ka jong u ka kmie ka la ong to shong khop khun bad la i mei. Shong khop bad la i mei. Ngin ïa don ryngkat namar me long tang u khun shynrang ba marwei jong nga. Hynrei une pat u la ïeh bha ïa kata ka khynnah ap sim ka briew. Kata ka khynnah ap sim ka ong sha hoi hoi. Ngan wan, u ong uta u pa sir. Te wan ka ong, ka sngew kum u briew. Hynrei ynda la wan dei da uta u pa sir shynrem kein. Hangta, hata hapoh khrum ka kyndang, ka kyndang ap sim kaba hajrong. Te ki sdang ban ïalok samla bad ka. Te ki kmie ki kpa jong ka ki sngewsih, da kiba sngewsih. Ki riam na mynshuwa ym pat don ki khnam ki ryntih, ym pat don ki sulai, ym pat don kiei kiei ki jingïada na ki mrad khlaw. Ki tih na ka phlep kein. Ki tih na ka phlep. Kata ka phlep ka long ka thliew, ki tih na ki khat kiba ïaid na ki mrad khlaw. Te ki tih na kata, ki tah pat da ki sla kiba im bad kiba ïap ha kata ka thliew. Uta u pa sir shynrem ynda haba kata ka la khot. Ka la khot ka la ong ha hoi hoi pa sir, pa sir shynrem. Wanrah ka ding lyngngir. Nangta u tai ka u mareh namar mynnin khlem ïakynduh, mynshisngi ruh khlem ïakynduh. U mareh um tip pa sir shuh hangta. U sngap kein khru ha kata ka phlep. Te kita, kata ki kmie ki kpa jong kata ka khun, ka jong kata ka briew pat. Ka phah la ïarah kein ïa kata, ïa uta u pa sir shynrem ban wan doh sha ïing. Ka jingkmen jong ki kmie ki kpa. Hynrei ka jingsngewsih jong kata ka khynnah ap sim bad ka jingsngewsih jong ka kmie jong u pa sir shynrem. Te kane ka jingput ka long ka beit tang ïa kawei ka sur. Ka jingput sngewmyllung jong ka jingïam sngewmyllung jong ka kmie u pa sir shynrem na ka bynta la u jong u khun. Bad ha ka por kaba dang bat bha ïa ka niam ka rukom ka Blei Lukhmi, ngim ju shah ban put ïa kane khlem da dei por. Kane ka dei ban put tang ha ki Tang ha ki bnai kiba donkam ban pud. Tang ha ki bnai kiba donkam ban pud, ka dei ha ki por kito kiba u sdang mih u kba. Phi, ka por myllung, ka por kaba ka sngewsih, ka por kaba ka kynmaw ïa la u jong u khun. Naduh twai duh wan Blai lukhmi, haduh kynduh chra sa lyngngi, lynger myntung hali hawar, hali kba sai Sohra ïap ngar. Pynrap wa um khluwa um stem, soh ïong mynthew luti kyrdem. Pynrap sha ter sha pud myrhang, liang dap da hali kba ïubang. Por lur hurhoi sma si ki muid, nong lur hurhoi sna khai sumut. Hurhoi shaneng sha wah Umtung, hurhoi Tura chibet chithung. Por wer kymbat ïa siaw ïa rwai, hai hai ïa treh shynrang kynthai. Kwah shi pyndep na wut wut ïa treh, nongsngi nongïaid shei shi byrne. Dep wer kymbat kba baroh, shei por khang ban ïang khnam ïang kroh. Ki khnam kroh ha hali ha khap, shisien khlai doh chap da dam. Wai ban da shei u kba shi nguh, ki khap ki kum kynjut shi ïuh. Hali baroh ri khiang elat, ha por a kba shi ïoh sylat. Lynger myntung mur tem u kba, ki bru na tyngkong pait shynna. Tymmen shadei kynthai shynrang, chrup baroh hiar shi a kba lang. Haba dep lut ka a ka tam, hu pui ha chu tem ra u kham. Khynroo khyllut to ïa treh smat, shi ïoh na i sa shi sympat. Sympat da dep sdang shi pynur, baroh paidbah ïa kynut sur. Kbai bei la er shi beh chait chait, pynneh u kba pynher u sait. Kba cha ïung mar shi kit ïa par, shi thep hapoh tyllu myndar. Haba dep treh lut ki kam baroh, da trep kem siar shi ïa bam doh. Tyllu myndar dap da khoja, ki thiar supna lyngmai chuha. Binong bichon im lang kam chuh, phere ba ïoh phere ba duh. U kma u khoh shi shi snem da, bun ma kna ki wan hiar wan ham. Khuslai re paid ïap ngar baroh, pyndap cha hali kba saisoh. Khuslai re paid ïap ngar baroh, pyndap cha hali kba saisoh.